Shubor nakaslem jong unong san hima. Ka senjuk kinong dijan kasi market kapan pau ya kajing bams ngo ya hap ikrukom shna shapo bat kajing rit kajing khang ban rung ban mi kajaka shong dijan balapan kre da ka sorkar ha taksis dan jaya mot pran kakong lari sokrani kabade ka sekretari jong ka senjuk kinong dijan kasi market habe kren mo nong san hima kalapan pau ya karukom shna ba shapo jong ka te kajing te kabalong kum ka krem namar balakir kut sebak klam dadan kajaka lat leer Nalor kataru kala banjur ha kabaide baka jingret palat ka jingkhang lani ka jaka ban rung ban mi da ka ba kala penpau ba ka khim palat bat kan sabu jing e yaki ha ka ban kit ban ban ba yaki mar bat ki jing don kam ki jongki shu kala penpau ba ha ka baide bat ka ni ka benta ka senju kala lit bani kendu yau menteri ka urban batu CEO ka municipal man pha jing tho ru sha ka DC Bandawa, baya ka jaka rung jaka mi ka ba bit babiang, bat ka rukom long rukom man hapo ru, kan long ka balad air, bat ka ba om dan jingkir. Kalong mentati kajing ijang ite, kalong bat kadang isimpor hi, baking pendap ya kata ka Januari mo. Di hadian jong katu ka ba katu ka news ka ba mi katu, di hau ni ubnay November. Kano tarik itu? Shipho tarik November ngilalin mi biang spo CEO. Nya keren halor ka benta jong katu ka entrance. Bat kanika rukam sina syapo. Namar syapo kila set bet sebuk kum ka krem. Mdan air, mdan ventilation, mdan ai ru em. Ki pelat tang da i skylight baret barok ka we. Di kala along bet kum ka krem. Di halor ka jengelet ja keren ni i CEO ngimsem let tang sya i CEO ngilawan mi ru sya i urban minister. Bat ka city ngila alit raru syapo DC office. Di halor kita tinggi ke halor kata ka city ka bangilit IT ka daybet bangipan ya ka entrance ka babiang bat ya ka tukar komlong rukaman syapo ka dayban long ka ba kot bakyaken bakam dayban care kum ka krem kum dayban penrongingi kum kitu ki mo kum ki belang gi masih syapo krem di kediban ai ka kata ka rukam ka kumbalong ka tu ka parking mensyua ta ka long open space ngiyo ya kata ka leer ngi bat na stay ka side both side ngiyo leer mo ka entrance na syapo ka biang ti ka he den reka rukam sna mentapa de syapo ka lalong betang ka entrance na jrong syapo ta ka long bet ka krem de kam iya hapen tingi ha ka tu ka city ru ngila propose ya ka municipal office ba lada kalong ha ka tu ka rukam sna ngi haban ai bi ngi hajrong jong katu ngim tre ban rong syapo dia kata ti kalong ka jing scam nangi barokat ki prapun ru tuli kidukan baya ki we gila ban penbiang bale yang ngi kimla syapibi gitang senpan babun hapibi bosong dakhar mde ki khasi ngile hang ni haba ong khasi market temut para khasi shisha ngim dan hiru uwe ukhla ajat hang ni haga market jongi baro ngi de kilong kemi babun le ki de kilong kemi sudah di habaya ki dakhar pila ban penbiang ki pila adap ay katu ka ground floor syapo adu ki basyang hapibi de anda haba ki laki pihak ban ay sejrong dia ngiru kan nong kumju lada phimla ban penbiang ya kata ka facilities ka bangi labu hakmat jong ka office bangi don kam ya ka jingkot jingkia syo ka bakong san kata ka rukam shna haba pila shna ka kata ka building pidi ban plan kata ka rukam ka bakong san pin perkhat ka kot ka kya namar ngide kilong kemi ki bala irang ba lut barakhat kumnung ni syang syapo krem kumnung ni har stu syapo ka balong bet ka krem ka jingkere ka tu ka rukam kere ka tu menta kam idan nanti na ai ru ka long bet tang nang ni na jrong ka parking bet syapo bet tekala ngi hapang ka lokum ka krem di kajing pelat le kam dan dela da kalong ha kata ka benta ngingi ha ban yaki da ka bating ngila adap ya kran hiru bat baro ki baya syang dukan hang ni ba lada ki ai makanaru ngin pen lada ki mla ban penbiang ya kita ki ba ngingi dan kam namar balai ngi ha ban kran kumta ya udah khar pila ban penbiang yang ki khasi kam tam kilong kemi phimla ban penbiang ka sarkar ha bakla adap kular ka ban kular da ka bakhut da ka basay ken namar kat kum ka jing kular jong ka municipal office yang ngile ki ong ban ai bet kum bakalong ka barem kum tu tingir ngia sign ya kata ka agreement ngimudor bet bakata ka kom shna jong ki te kan ya kata ka kom ken mo nrei menta barabor mun sya kawan ka entrance na stay both side kali kayo le air mo kalong open space kalong ngim yap op ken syapo nrei menta kalong basat slung bet na jorong syapo ti kami hapsyu Amlong ya kaba menta na du katu ka manay November shpo tarik bangiyalit mi
ngila pha ka ngila ai da ka ti sha u CEO ru ngila ai nang ta ha u urban minister ngila ai sapo ka DC office ru mang lawan ai tu ka ti de nang tu ngi hadin ka tu ngi kham le mi shu le asia yo menta ki lapin biang mai kita ki jengkhang yet ki ai barok khoi la da kam biang te kamut ngin hab le yami biang kan so si sien beda namar kham tam ngi ola da kam biang ka jaka ngi hak tu hapo ngim ter ya ki ban ai be ngi hajrong kin hab abi kata hi ka dei yang mo kawi ka kentin ka habangi wani kendo i urban minister bas na balam ila dep kular yang ngi hakatu ka por yang ba ka jingtai kadai na ka benta jong phi upat ba la da phi upat ba phim suk phim hun ngi hab ban pen bet pen biang tingi rung ini abat ya kata ketien ka bai urban minister ila dep kran yang ngi mo hakatu ka singi ka bangilet bane kendo personally i ngi let kat tu kat ni kinong kit kam ngi don ka mas hapo spongot kilong kemi ngi let ya kendo i ringkat i advisor jong i pedan lang bat ngi di abangi kendo i laong ba ka jingtai kadai na ka benta jong phi la da phi phim so bet so biang phi dei banwan complain di anda habangi la complain menta ha ka baya dei ba kata ka jing bet jing biang jongi kar kompet jonga menta ti ngi i ba ka entrance ka sa la kum ju kam sim dan ka jing kala na market kum ka jing ya kran bat CEO tu laong ba un check biang ya ka plan kila pen sange support ha tu November kila pen sange masen net mangi kila sange ya ka kam ti ngat harai nganang bot kum ta kin hab ban le ba ne kum no mak kin hab pet hab jong ba ten re ka jing pet jonga menta tingi im ba kalong kumju la da kalong kumju ka sarkar jongi te kala sikular ka kin ka office municipal ngi namar ka mot ban syu mot dor bangi de kilong tang kilong kumi kan le kat baman re em ngi hab ban pet menta ka kenti la da ki wei ki yo baling ngi yo kadai hang ta kin ngim bisni om de bangi bisni ndai ngir ngi pat ngi dawai ka hok ka jongi ken ka hok ka jongi kadai ba phila pen mi lakat nu sien ngi nado na jorong jingkiang mat pran satu sapo nang tai shani ndangi sha ba ngim ju pen ngim ju ya ki ngim ju dan kata ka jing ya protes na ka por bangin ong mi madan ngine pen kulmar ngine kren kulmar ngine pen kulmar ka sarkar beros kata ngis ngap bat ngi ko ngu bat ndai menta ka kenti tinginum ko ngu lada ka pen hi ngi haban ya ki da ka bating bat ngi dapan hiru mo ka jing kershan na baro ki ba kipat ba mo kamtam ki kinu ki ba sngo mo ban ya rap yang kilong kemi ki bang ngidan hang ne po khasi market te kini harap kanya kata kapor la ka dei kapor bangi hapan ya mi maran ngin hapan ya mi bet kumbang la ada ban ha ka wei ka jingkren ka baong la dang idei bangin let ban syong kelan mungor hang te sekretariat ngi hapan syong sak tangan hang te du ngi hapan le ya kata namar ba ka sarkar kla ban ben palat kamtam ya kum yang mo te katahi ka bangi ngi dan ka agenda ka kong santam mentah kam dei ka dei ka bangi la dap wan mi saka sarkar municipal la kam la ban pendiang ya kita ki bangi ngi la dawa kat kum ka city ka bangi la litra ti ngi hab ban yaki ka jing pet jonga ti la da ka sarkar ka dei kum bang la dap kran na du mansya mo ka jing tei kat ya ka building sau mala kam dei ka basuk hendrai kadai ban pet ka ba hakmat ba kadai ka jingtai ka badan ha pedeng sar ha pedeng yo ka jaka ka balong congested ba ka ba khapnya na ki ba khapnya tam ki kali ki babun ki ba ya nang tu ki briur ki babun baro ngiwan sya ka yodo kamat pran ka bangi ong baro kan ni ka sor shulong baro ka kitep lut ya kamat pran ti ka sarkar kala di ban perkhat ken hang ta la da ka jingtai shawai ka la ban pendap apo sisnam te belai ya kan ni kamat pran kam la ban pendap apo arsnam apo sisnam ti kadai ka mentang ngil ayat arsnam kampat lai ban pendap namar kadai ka haban petken kinu ki jaka ki baki ki balong kong san akmat jongki ka jaka mot pran kadai ka jaka ka bangi haban ya kendu babun balang unong thiet na nong kendong ru barakhat kitep le da kamat pran banasor banang nang nu ru barakhat ngitep ya kamat pran ten rai la da katai ka jingtai ka sempo da ki sausan snam ti kamut ka sarkar kala de ka ba habang no ka bam biang ken ban pet ban jengo bat ngiru kinong kersan ru ngim so ya hap syu ken ngi hap hi ken ban hau arajar arfu prale ngi hap hi ban pet no syakanu ka sarkar ka bala ban sngo tho yo uduk usuk namar kan ni kat kum ka jing pet jongi menta te ken ka sarkar te ka pet tangi ki he ki han ken ri yo uduk usuk te kam sngap ti katahi ka bakongsan kum ni ti imat sa sau snem ru kam ipat kampat la ban pendap nrei la da ka kloy kala ban pen kloy ti la da ka man ka sarkar ti tang hapo anru banai ru kala ken
kasyong haka Mulong mentah kalayat asnem tam. kalayat arsnem tam na do bagi penmi yang inang teh dia kat kum ka agreement ka bangiat ho le ka ditang sipo benai kyong apa sisnem tangin mo ang kata sipo benai kile ki kular yang itang apa sisnem ndai arsnem ru kampat ipoi sia ketika building tingim tiap sa sakat nusnem kandang sempor tingim nang syuk kan ngirupan batay mong ni ong lupa ru ya katangim la mantip